Shiben taban kynmaw burom ya jing shah siat yap jong uba Balajied Dkhar haka kti ki pulit Nongshilliang Shillong haka pulai tarik nailar haka snem hajar ubadeiru dkhot barim jong Hynniewtrep National Leberation Council HNLC nakaliang Hynniewtrep National Youth Front HNYF mynta kasngi ringkat ki bahaying hasem jong uba Balajied Dkhar bam kuai haduar U Blei kila lek ban bo sentiu ha ulum jing tep jong ubadan ha ulum jing tep ka Balang U Blei ha kuala pati Shillong. Bakran Shakilat Patai Kubor, nakaliang President ke HNYF East Khasi Hills uba Bless Dkhar, uloong baka jingwan bu sentiu jong kaseng mynta kasngi, kabadai kasngi yap dkhot ke HNLC, kadai kat kum kajing beta President rang ba kaseng uba Sadon Bela, ubadai ru uskiang ke HNLC. Shushu habakran nakaliang ukpa jong uba Ijar, uloong baka jing siat yap Khun jong kadai hakapor ba udang don arpus nem kereta. Nakaliang ukpa uloong ru, bahaka jing shisha ka Sorkar kadai ka Kmie bat habaki Khun kili Runar, Kadei banyale ban Pynkylla ban Pyniap hakapor ba Khun Hill State ngalong volunteer hakani kajing ki bat hakan dailat ngia shat ki pulit kimle ai unia urang ba uloong mensuala dale bakla menteri Sorkar ni unu unong mikmat ule ran bat ularai ban hiar syuki hidaladi henry hakani kajuk menta lada ule bakla kan ru open air bag yo baca jingpha bat kajing betha jong ba Sadon Bela bana kaliang ga HNYF East Hills ba Kwan bu ilu sentiu balapha ya dekat HNLC man bu sentiu jong Balajied akan ski khai au ski dap snem mayap jong Balajied di nakaliang ka jong yung kaseng HNF mo pi nakapor ba kimensim ki shuyap ki samla ki mungkin ka snam pi kumbaong ikpa jong Balajied balada kini ki don tang laingut kata kayeng pulit kidan daki saupo san pongon balai kimla man kem timut ki ka home department ka misuse ka pawat ken non kam baklai ka bor ya ka ai bat ka ai bangi asko mentaro pi ba nakaliang jongkiru ilalap ki report bar khoj ki ong gadan kata ka encounter ndai nakaliang ka jongki kum baye thu yong bakam don kata pi nakapor si ka baduna ai ka jing im na jong namenta ka daw ba jong jat ban riu pi ka bang kwa ban kren kalong ban i jaga jaj ban riu kam dadi tang hapok platform panyalap election de ban i ka jaj ban riu kadai ka bang habat pen i daga jinglen ladi mo ka jinglen ladi bat ki kam ki din kren kham jam adang i ong bang i ka jaj ban riu de ngi kung kaseng HNF ni wan bu ye ni sentiu hagani ka sngi kha mo ba ka sngi kha o ka sngi yap sngi dap snem jong ba Balajied Dkhar ngaru ngadi jaj Dkhar hi ti tip i jingja ka jong i ba la shu khat jubor bat la shule kai khlau lagi briu jong ka an mo hapo Nongshilliang bat shu shoot iki la shu Pyniap iki ti to taw bale ungkit ya ka snap ti kanungut ki mensim ko dor ngela i shisha wa du no tang na mata kadaw ba jo kajat ben rio ti kaseng HNLC ru ai kitbok terwiang fi ikpa ba dikmi Balajied kinmen ki para ki badan hangni to Blei try kan rat mo batip lut bat ba ilut iki baro ai ba ma u ka jingsuk ka jong Blei kan weekend jai ha ka do nut ha ka mensim mo kam tam kime ki pa ki bala pun ki bala kha ki la pen he ngi imdan i ngi tang ka wei ngi don kata ka jing skok ya ngi don kata ka jing skok kynmaw i ya uniu samla Balajied mara kutno ela ka jong jing im rangkat bat arngut ki dkhot ki SU la nama kala HNLC ne kum nom baba ya kata de nga ban kler ki ai ka shat shit nga ki ong ba pi sha kata de ka basle nga khud nga ngam julap bu un king atiar na kata kada nga ka declare bu bumdei te ya kata ka ye de basle ya kata de nomor arang ba ki wan kli to ki nga ula arang ba utik nga jong leti imra mangotol mdei khna kam de kan ta ka fake Kadei ba kan kong ka report ka paun tahu haka last day tu tulsi mo tu pilar buat haka last day declare ubah ka
Bang I feel to bring the document recording the encounter. Come the encounter. Te sakaway nga sim kum nila kila laingot. Kila bandai kinu lagi sang mo. Kini ki pulit kita ki fau ki spa. Kima ban kem ka kti kamu kita ki ka failure ki pulit. Kimde ki belum fit ban tray kan ka kam. Haja ka bakin yele ban mo ladami lau khun yang ngau le ban ngai le ban wan rak ki jing ba em. Le yo khun le jong do le bakala Pyniap kata ka ya kata dia ngasal apa saya belum. Nak tahu dia nak suruh pakal do rak ki pin siat. Lekin lagi siat. Kat kung gidak kisin bapawi gini kena yungi. Kamu mereka kayak ke mengatip di khun yang lebalang ong ayat tres Balang. Dia kata kalau kom banyak tres nam tak kayak kami jadi beliau kata ngalah dengan khang. Bang saya kira lagi bubun Balang bah. Belai bakajak beliau khantam hari jangi. Belai baka begini khun ki jong gajela jangi ki oleh pesyak Sorkar. Ngagasi magadau tenrai Kadei yang Sorkar Kadei ke Kmie. Dan dia Runar khun Pyniap kata Kadei ke Kmie baharam. Nomor berapa? Kadei ke Kmie. Kalau long snem no. Haji salah dah khun ke Runar. Deban yele ban Pynkylla ki kata dia ke rukom. Kalau dia lakai khun Pyniap khun kata Kadei ke Kmie. Dan kamsu formasi yele hosted nganga along volunteer di pon dai hapus bijar ni syar ni yung ki kulit hatong yung kulimar ne bandok lakho kulimaru kimle ie kanai menta kedayo dakitrai ke pinjak klub yukhuni tegene lo sukani ka baki ongka encounter Kadei ke encounter ka report di komison Kadei ke encounter Kadei fake ba ujot su la declare kelas de ong I feel to bring the document recording de encounter kota te jangan kitrap ndai ngadol lagi jangan norim ngapani apa kami kini persya ngam don kabenta bangan persya lane nomor ubakhi ubah jale persya udan kadau kasladi kanum khi sampai kaler kata ka de kadau temno ro pulang ya kadau kini borsen char pulang ya kadau kini kata ka trai masuk siwen gari kasih jengkel di kita wat mak hadu mentalai ndon kam syuban saking le ibar khai kai belajar hari jungi mensua apa khai ngakan mau lalu le bakalau minister non mi khamar bakalai kan non dei le ran di clear hiar suki le de mentala de le kam seni rupane kata ka de kejuk jungi mentah pihak ban perkhat kata lawai